Ka South West Khasi Hills District kaba long kawei na ki district kiba pynshim langad ïa kane ka jingpang Covid 19. Hynrei mynta ka sngi 10 tarik u Nailar 2020 ka la don uwei u briew uba la ngat ïa kane ka jingpang. Katkum ka jingpynlait khubor i Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District, ïathuh ba une u dei uba la wan phai napoh Gujarat ha ka 5 tarik mynta u bnai. Bad hadien ba la dep pyndep lut ïa ki jingtest bad ki jingdonkam napoh Byrnihat checkpoint, la phah ïa u ban shong ha home quarantine ha kawei na ki shnong kiba don hapoh Mawkyrwat. Hynrei ha ka 7 tarik une u samla u la sdang ban paw ki dak ki shin jong ka jingpang. Bad ha ka 8 tarik la shim ïa ki test. Bad kane ka test ka la ïoh mynta ka sngi 10 tarik, bad kane ka test jong u ka la paw ba la ngat ïa kane ka jingpang Covid 19. Ïa une u samla mynta la rah shapoh Community Care Centre ban ai ïa ka jingsumar.